Halo barok kiwar, pia long kumnom tagasngi, pia saja klain pia don hakamet pokoi bakia, te ngai kublai kerpang ipi kiwar subscriber kibala yai ai kejing kersan nakapor cakapor ya ki video ki jonga wala kilong video kiba danglong negatif kimpat long haduk kata kiba syai kiba internet kiba long entertainment hendrai pilai persang bekersan takabor kabarit kejong pi kublai shibun menta ngakwa banyak keren biang sachisin ya kato ka don ngapong ya kato don kawai ka jing sneu na kaliang jongi ki jaj benriu ukasi khara te balai hoi ngakwa ban bu jing kli ban ngakwa aru ban jubab hi te balai ba kari berkejaj benriu jongi kamdon kejing ya teli kamdon kejing ya shingan namar nekong kedai kejing sneu sarong gapar kadai ba ki kwa raha bat kwa ya ke kebom long shukwa ya ke kebom yo te ki kwa ban shupau yelade kumta te kadon hi kejing sneu sanut yang hadu kini kisngi ba ha kisnam ki bal alai no kadon kawai ka kenten ka bami na ki para khasi jongi ka ba yasin para jaj benreu te kan pher ayu ban yasin habang dang dei ukasi khara ngidang dei ukasi khara khandrem upanar ubhoi uar ngialong khaju hi ulengam umaram kumtang ngialong khaju hi te balai ngia sin henrei hakawai kasni ngoy osngeu don uai ubreu uba war chong kha hakawai ka thain ka badon sathi sha pori lengam te ngadon hangta te kisah ya krengkai uta ubreu ong ba habal adon ki maram ki bawan ban chong khai sane ngisngu ting le se phiru phidei uei umaram chono te kane kade ka pen kta ya ka imlang salang pen kta ka men sim jongno ban pen sat ban pen sngu si ya kata te kham tamru ngi ki maram ru ngaru ngade umaram kain adon ka cingkta te ngi ki maram ru haba wan ki ba chong khai chongman hakasnong ka than ki jaka ki jongi kum ki jaka maram ki jongi habadon ki ba si ya kajaj benriu jongi ngis ngusi lada ngi ki maram ngi le sathi cha po rilangam kumta lada phiki lengam phiwan hakaja ka jongi ro lada ngin ong phiki lengam ki ba kumta ngidon ke jing sneu henrei ngakar parit hangne ngimdei ban bu ya kata ke jing sorry mo kendian ngimdei ban bu ya kata ke jing ya sneu jaj benreu habang ngidang dei ukasi khara ngidang long kawai ka family ngidang long kawai ke ying kumta ken te ngimdei ban ya bu kum ya kata ke jing ya krengkai ke jing ya kren si iwe namar kapen klai kum kini ki dah barit kersa bu ke jing ya pher jaj benreu te hoi lada ngadei ulengam langadei umaram langadei ubhoi uar jai tiaru lada ngin ya si jaj benreu lada ngin kren jaj benreu kamut kapen ya pher no kijing ya dei jaj benreu ke jongi te nagaling ke jonga kadon kijing kerpat rit ya baro ki men para jonga ba ngimdei ban ya kren ya kijing duna jong ubriu jongno re jongno ban ya kren ya kata kijing don kijing anna ne kijing bombiang kijing mut yang perkhat ne kijing bombiang hakrin katolik rengi de ban ya kentu para marsisin ngini kentu markeliang para jaj benreu te hoi kanika jela ko jongi kede jela ka badang rit hadu kata kadai ka jela ka badang ngan ong ru ka jela ka badang ya tibreu tiblei rei ladangin ibu ya kata ka jing ya sngu pher jaj benreu hoi tang katang la sngu thu ba kata ka jing ban sen ban ong kata ka jela ka badang long ka ba kari ka ba tibreu tiblei kam dei shu te ngasusi namar lada don ki bru ki ba kan shoi kum de kum tai tang ka jing yong shong khai shong man lada le se don napdeng na ying jongi la se ka jing jong phi uban le shong khai sha ka wei pat ka jaj benreu te don le se hapo dekhan hapo ayu kumta lada kibru kinsin kinom sin urang maram ulengam henrei kinsin be ukhasi lane un kinsin be uta napo kane ka jela ka jongi
te ngisusi lada kibru kom katu kabru kaba lej pule ne lej ayu shabar kaba sha sin chungching China te ka don ke jing sngo kum tu ken henre dang don hapo ka ne ke jelai jungi ngam dei banya sin jaj ban riu e namar ka pen kla yangi ya ke jing ya kan at ya ke jing susi ngim don shu ka de jing ya terli ke jing ya tiblem tang na ke jing ya sin jaj ban riu palat kham tam ru don ki riu rang ba ki temen ki bal kham yar ki jemut perkhat lada don ki khun ki balai shong khai shong man cha ka wei pat ka shnong le se ha ki thain bhoi ne uwar lane panar lane lingam ki ong shish phi phim dan shu ki parala jaj ban riu lai jong phi le shong kha kata kala bu ke jing ya pher jaj ban riu te tang ka ni jing pat jonga habang idon ka jing ya tip lem kham tam ngi u khasi khara idang em ka jing ya tip bru tip lei ngin bu ya kata jing ya tip lem om begini sin jaj ban riu e namar kawan ra ya jing ya susi ya jing ya kan at ya jing bom ya suthu jing mut shu le seh gi ngasem ru namar teng teng lada labu lupa nadu ki long shaman shwa ya kan jing ya phajaj ban riu ladon ki ba wan shong khai shong man ru snuting ai nuksano le semo don umaram ubale shong kha hapo ri langam ken sin ya umaram shono baro kin ya sin kumta hato kam de jing snu ja buram kam de jing kan tho ya kata yin ka sem jong u te kumta kin la se don ulangam bon shong kha hagin hagane ka than ka jongi te ya utar kin ong u lengam uba kumta ulangam kumta ngoy osngo don ki ba ong ulangam uba bam priu hato ubri umbam se ubri kumta kam aban long te nadu mentaga sngi gada ke jingker patrit ke jonga habang ide ki bri ki bati berti blai ngem ne bushu ya kata ke jing yasin jaj ban riu namar kada ke jing sin ke jing yasin jaj ban riu kat pan klai ya ke jing ya pher jaj ban riu ke jong yang i baro te ke jingker patrit ke jonga ai ngin ya sngu thu jing mut ai ngin ya ya pher kana kana kata ke jing ya sngo tang kata ke jingker pat jonga te khuble sibun ki bela sha ya kapor ke jonga mo khuble sibun pa philai ya share but like subscribe ke channel ke bang ri de jonga to